Ka jingbeiñ bad ka jingkynthoh i Bah Scromwell Mawdoh. Na kawei ka por sha kawei pat ka por. Na kawei ka sngi sha kawei pat ka sngi. Khlem kut ka jingbeiñ ïa ka party VPP, ka party Prah. Kumjuh ruh ïa i Bah Ardent Miller Basaiawmoit. Bad kumjuh ruh ïa ka EC jong ka VPP ha District Council. Ka jingbeiñ jong u ka khlem kut lano lano ruh. To peit ïa kine ki artylli ki post ba la post ha Facebook. U Bah Bright, kat u MLA, u la shu kren lap lah shaba palat. Ka VPP mynta ka hap ban phla shai sha ki paidbah ba nalor u Bah Ardent kum u president bad kiwei kiwei ki nongkitkam. Mano pat kita kiba dang kham halor nalor jong u bad ki nongïalam ka party. Lada ngin pyrkhat bha ïa ka jingkren lap lah u Bah Bright, ngi sngewthuh shai kane ka party ka don ki high level kiba bei tyngka ïa ka. Lada ym dei kumta, nangno ka ïoh pisa ban pynlut ïa ka jingdonkam kiba man ka sngi haba ka party, haba ki leit sharum shaneng ban pynlong jingïalang. Kane ka jingthoh harum ka mih na ki briew kiba stad, kiba shemphang bad kiba tip ïa ka jingshisha. Sa ïa pule hi paralok. Ka bri u Hynñiewtrep kam pat ithuh uei u Ardent. Ta ka daw ki shibun matlah ïa u Duplicate Ardent ba paw shabar, katba u Truth Ardent ba shapoh kim ïohi nuksa. La ju ong ka party ka dei halor jong u baroh, halor ki MDC bad halor ki MLA. Lashai pat halor ki minister bad chief minister. Kaei kata ka party halor baroh? Ka jubab dei u Ardent halor baroh. Peit nuksa, KHADC hato pynïaid ka EC ne u Ardent na shalyndet? Balei resign u Shemborlang Rynjah, balei resign u EM na Mawkyrwat? Mano ba phah lymda phah u Ardent? Ha kawei ka sngi ka VPP kan neh sa tang u Ardent bad ki Agri Sar. Te halor kine ki artylli ki post, te kum ki nongkyrshan jong ka party VPP lane ki bym kyrshan ruh ïa ka party VPP, te phi sngew kumno halor kane? Te ai ka jingsngew jong phi lyngba ki comment. Te ngin sa ïakynduh ha kiwei pat ki video.